nyngkong eh nga pdiang sngewbha ïa phi baroh bad nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi lem bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei u la ïalam ïa ngi lyngba jong kane ka taïew ha kaba ngi la ïoh ïa ka ban ïa puson ban ïa pyrkhat bad ban buh ruh ka jingduwai kaba kyrpang lyngba jong kane ka taïew. Bad ngi duwai ba sa shisien ba U Blei un wan ban kyrkhu ïa ngi haba ngi ïoh ïa kaba kum kane ka por ban ïa pynleit jingmut ban buh ïa ka jingduwai ha khmat jong U Blei. Lada don na pdeng jong phi lehse ha ka jingbun kam ka jong phi phim shym la ïoh lad ban peit ïa kane ka devotion man la ka step, phi lah ban click ïa ka link jong ka Good News TV. Phi lah ban peit ïa ki devotion ym tang jong kane ka taïew, hynrei jong ki taïew bad jong u snem hi uba la dep. Ha kane ka step, ka phang kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga ka long ka jingpynkhiah ka jong U Blei ïa ka ri ka jong ngi. Ka jingpynkhiah ka jong U Blei ïa ka ri ka jong ngi. Ha kane ka step, U Blei u kren ruh hapoh ka dohnud jong nga ba kum ki khun ki jong U Blei ngin buh ïa ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ïa kaba ngin ïa puson lyngba jong kane ka step ha kane ka por ka long na ka kitab ka jong u prophet Hosea. Ka kitab ka jong u prophet Hosea na ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: To sngew ïa ka ktien U Trai, phi ki khun Israel. Namar U Trai u don ka jingïasaid bad kiba shong ha ka ri. Namar ym don ka jingshisha, lymne jingisynei, lymne jingtip ïa U Blei ha ka ri. Kane ka long ka khubor kaba U Trai u kren ïa ki khun Israel lyngba jong u prophet Hosea. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki don lai tylli kiei kiei kiba U Blei u don ïa ka jingïasaid pyrshah ïa ka ri ha kata ka por. Kaba nyngkong ka bym don shuh ha ka ri ha kata ka por ka dei ka jingshisha. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka jingshisha kam don shuh hapoh jong ka ri. Haba phai sha ki liang baroh hapoh jong ka ri Israel ka dap tang da ka jingbymshisha. Ka jingshisha kam ïoh jaka ha ka ri, ha ki imlang sahlang, ha ki bynta baroh. Ka bynta kaba ar ka bym don shuh hapoh jong kane ka ri ka dei ka jingisynei. Kam don shuh ka jingisynei hapoh jong ka ri. Lada ngi phai na ka kitab ka jong u Amos ka ïathuh ïa ngi ba ka dor jong u baduk ka ïaryngkat bad shijur ki juti jong u briew uba riewspah. Kiba riewspah ha ka por ka jong u Hosea ki don ïa ki ïing tlang, ki don ïa ki ïing lyiur ki jong ki, katba kiba duk pat kim don ei ei. Ka dei ka spah snem ha kaba la khñiot beiñ bad la ñiew beiñ ïa ki briew kiba duk. Ki briew kiba duk kim don ïa ka sur ban kren hapoh jong ki imlang sahlang. Ka dei ka por ba kiba duk ki nang duk, katba kiba riewspah ki nang riewspah. U Blei u ïohi ïa kata ka jinglong jong ki khun Israel ha kaba kum kata ka por. Ka bynta kaba lai kaba U Blei u don ka khubor pyrshah ïa ki khun Israel ka long ba ka dei ka ri ka bym don shuh ïa ka jingtip ïa U Blei. Kim don shuh ïa ka jingtip ïa U Blei. Kim don shuh ïa ka jingsheptieng ïa U Blei. Kim don shuh ïa ka jingïeit ïa U Blei lane ka jingïeit para briew. Ki briew ki don te ki don ha ka niam ha ka jingngeit jong ki. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka kam kaba ki leh, ba ka jingim jong ki kaba man la ka sngi ka pynshisha ba ka dei ka ri ka bym don ïa ka jingtip ïa U Blei. Ki para bangeit, kane ka khubor kaba nga kren ha kane ka step, ka dei ka khubor kaba U Blei u kren ym tang ïa ki briew, ïa ka ri ha ka por ka jong u prophet Hosea. Ka dei ka khubor kaba U Blei u don ban kren ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong nga bad ka jong ngi lang. Haba pyrkhat shaphang kane ka ri Khasi ka jong ngi, ngi sngewtynnat ba la ju khot ïa ka ka ri tip briew tip Blei. Ka ri kaba ïeit ïa ki briew bad ka ri kaba sheptieng ïa U Blei. Hynrei lada ngi phai sawdong ïa ki jingjia kiba jia ha ki imlang sahlang, ki jingjia kiba jia ha kane ka ri ka jong ngi, ngi i ba kane ka ri ka jong ngi kam ïapher na kaei kaba jia ha ka por ka jong u prophet Hosea. Lada ngi phai sha kane ka ri ruh, ngi shem ba ka jingshisha kam don shuh ha ka ri. Ngi phai sha kane ka ri ruh ngi shem ba ka jingisynei kam don shuh hapoh jong ka ri. Ki don shibun ki briew kiba duk, ki don shibun ki briew kiba thngan, ki bym ïoh ïa ka jingisynei ha kane ka juk kaba ngi im mynta. Bad kaba kham sngewsih ka long, haba ngi phai sawdong ngi i ba kam don shuh ka jingtip ïa U Blei. Ngi im ha kine ki sngi ba ngi kham sheptieng ïa ki briew ban ïa kaba sheptieng ïa U Blei. U Blei haba u peit ïa ka ri Israel, u i ïa ka jinglong jong ki kumba ka long. Don ki briew kiba pyrkhat ba U Blei um ïohi ïa kiei kiei kiba jia sawdong ha ka ri Israel. Hynrei U Blei u ïohi lut ïa kita baroh. U phah ïa u prophet Hosea ban kren ïa ka jingshisha hapdeng kine ki briew ba kin phai noh na ka lynti ïaid ka jong ki bad ba kin ïeit ïa U Blei. Kaba sngewsih ka long ba bun na pdeng ki nongsynshar ha ka por ka jong u Hosea kim don ïa ka jingsheptieng ïa U Blei. Bad kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba kim don ïa ka jingtip ïa U Blei. Kim sngewthuh ba kata ka kam kaba ki trei ka kam synshar ka dei ka kam kaba khuid bad ka dei ka kam kaba kyntang. Haduh mynta ruh kumba U Blei u ïohi ïa ka ri Israel ha ka por ka jong u prophet Hosea, une u juh U Blei u ïohi ïa ki jingjia baroh kiba jia ha ka ri ka jong ngi. Bad ha kawei ka sngi ka jingbishar ka jong U Trai kan sa wan ba U Blei un sa ïasaid ruh na ka bynta ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Namar kata ha kane ka step, kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingkhot ym tang ïa ki nongïalam, ka dei ka jingkhot ïa baroh kiba im, kiba shong, kiba sah ha kane ka ri, ba ngin kynmaw, ba ngin kynmaw ha kane ka step ba U Blei u don ban ïasaid bad kane ka ri ka jong ngi. Bad kane ka dei ka step ba kum ka ri ngi donkam ban phai sha U Blei ha ki por baroh. Namar u dei U Trai bad U Blei uba tip ïa kiei kiei baroh kiba jia hapoh jong ka ri. Ka ktien ka jong U Blei, kitab kaba ar ki Chronicle, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14 ka ong: Lada ki briew ki jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat ka jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew ïa ki na bneng, bad ngan map ïa ki pop ki jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Ha kane ka step ngin buh ïa ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta kane ka ri ka jong ngi. Ka ri ka jong nga bad ka jong phi ka donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Ngin duwai na ka bynta kane ka ri ba U Blei un sei ïa ki nongïalam, ym tang ki nongïalam kiba stad, hynrei U Blei un sei ïa ki nongïalam, ki nongïalam kiba don ïa ka dohnud kaba sheptieng ïa U Blei, ki nongïalam kiba don ïa ka dohnud ban tip ïa U Blei, bad ki nongïalam kiba im ïa ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ngin duwai na ka bynta kiba duk, kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar, kiba mad ïa ka jingjynjar ha ka jingim ka jong ki, khnang ba kane ka ri ka jong ngi kan long ka ri kaba mad ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka step. U Blei un kyrkhu ïa kane ka sngi, ïa kane ka step, ïa kane ka sngi hi baroh kawei, ba kan long ka sngi kaba ngin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, bad ba U Blei un pynkhiah ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin aiti ïa kane ka por ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban ainguh ïa me Kynrad ha kane ka step jong kane ka por, ba ngi ïoh biang sa shisien ïa kane ka por kaba kordor ban puson ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong me Kynrad. Me kren Kynrad lyngba jong u prophet Hosea ïa ki khun Israel lem bad ïa ka ri hi baroh kawei, ba ki dei ban phai noh sha me Kynrad. Namar ba dei tang ma me Kynrad uba lah ban wanrah ïa ka jingpynkhiah kaba shisha. Kynrad Baba, ha kane ka step jong kane ka por, da ka mynsiem jong ka jingsngewrit Kynrad, ngi wan ïa ka ban aiti ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi Kynrad, ha ka jingïalam ka jong me Trai Jisu. Kane ka ri jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong me Trai. Ki don shibun ki khun ki jong me Kynrad kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka step ko Pa. kiba don ïa ka jingpang ka jingshitom, kiba mad ïa ka jingduk kiba kyrduh, kiba mad kynrad ïa ki eriong kiba pher bapher jong kane ka jingim. Don ruh kynrad na pdeng jong ki kiba sngewduh jingkyrmen bad kiba donkam kyrkieh ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Trai, ha kane ka step nga wan ban nguh ha khmat jong me Kynrad, A, ban da long ka mon ka jong me Kynrad, to pynkhiah ïa la ka jong ka ri ka jong me Kynrad, ba ngin phai Kynrad sha kiei kiei jong kane ka pyrthei Kynrad. Hynrei ngin phai sha me Kynrad. Kyrkhu ïa ki nongïalam kiba ïeit ha ka ri ka jong ngi Kynrad, ba kin long ki nongïalam kiba ïeit bad kiba sheptieng ïa me Kynrad. Khnang ba kane ka ri ka jong ngi kan long ka ri kaba mad ïa ka jingsuk, kan long ka ri kaba mad ïa ka jingkmen, bad kan long ka ri Kynrad kaba mad ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Nga aiti ko Pa ïa la ka jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi ha ki kti kiba don bor ki jong me. Pynthymmai ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi ruh ha kane ka step, ba ngin ïaid lyngba jong kane ka sngi ko Pa, ngin mad ïa ka jingïalam, ngin mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi. Sngew bad pdiang ïa kaba nguh ha kane ka step, naba ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen.